Ka keruak kubur na ba madia lalu ban hakne keruak bal ongkumne. Lada ka sarkar kanut penterkong development yakini konsensi jong ba Bright Star Marbaniang maulai uba adal ban nangrum not silong ba habing karpan marun keneng ba aden basai moj nang krem nan lor balapan sngeu dak MLA jong kite ki constituency syaka sarkar ba lada ka sarkar kam sengap teki pajba jong kite ki constituency ngasing pun ong kim dei ban sya jam kumta namar ka de hok ka jong ki lada kanut ban penterkong te la dikena ka invite ya ka jing ki pajba na kite ki constituency namar layo I ka attitude jong ka sarkar lada ya ki yo lada om ya ki om yo